U MLA ka Mawlai Bah P T Sawkmie bad ki heh ka officer ka tnat PHE ha ka sngi Ba Ar ki la leit ban jurip ïa ka surok na Mawlai petrol pump ter ter shaduh Mawlai Nongmali lum jingtep ka Balang Pyntreng khnang ban ïoh ban pynïaid noh ïa u paip um na ka skim kaba 6.64 klur ba la ai kyrpang da u Myntri Rangbah ka jylla. Haba kren halor katei ka jingjurip u MLA u la pynpaw ba shen ha u snem ba thymmai jong u bnai Kyllalyngkot u kyrmen ban ïohi ban siang noh ïa ki paip heh thymmai na ka surok ba la jer kyrteng thymmai ka Late Archbishop Dominic Jala na ka skim ba la mang da u Myntri Rangbah ka jylla. Ha kajuh ka por haba kren ha ka jingïalang ba lyngkot ba la pynlong ha Phutmuri u MLA u la kyrpad ïa ka tnat PHE ba kan mynjur noh ïa ka skim Samkor Umïing ba la pynkhreh da ka tnat PHE na ka bynta ka dong madan heh East Mawlai Phutmuri. Katkum i jingïathuh da u MLA ba da ka jingtrei ryngkat bad ka tnat PHE ki la lah ban thaw thymmai ka estimate ne ka mang tyngka na ka bynta ban pynbiang umïing ha ka dong madan heh East bad u kyrpad ïa ka PHE ba kan mynjur lem ïa kane khnang ba ki nongshong shnong kiba la angnud la slem bha kin ïoh kor um ha ïing ki jong ki. Ïa baroh ki shnong Ri Mawlai. Mynta ngi don hangne nga kwah kynleh bha mynta ïa kane. Hangne ngi don phra tylli ki dong. Phra tylli ki dong ki don hangne hapoh jong Phutmuri. Peit bha phra tylli ki dong. Mynta u line, une u line ba dei mynta jong ka Ganesh Shnong. Ai ba la shan la poi kane, la dep kane, la wan kane ka phase 3. Nga pynthikna ba ki bar fort kane um. La shan ong la dep u line la dep. Kaba ki don ki dong ka don line, don pipe. Te pipe ha berap la ken mynta kane last kham mynshuwa ruh. Haduh ba mynta haduh ba bat, haduh ba bat ki shibina ki barim, hadien nangta kumtu la bat u minister ba barim ba samlin. La ken ha ïa ka Mawlai namar ba ka line ka mynshuwa, ka line ba ka Mawlai mynshuwa ka long tang ki main line. Ka long ba kine ki interior, ki inside mynta. Une u line kam don, te nga kwah phin leh bha mynta, nga leh phin leh bha mynta ïa kane ka line baroh ka Mawlai khnang don jingeh. Lashai da jar ka la wan ka skim. Wan ka skim, i leh tang na khmat, na khmat kan long. Mynta shu ulu pipeline. Mynta u line u ïa tang nangne na main line. Um ka ïing shane shatai shane, tang ba la pan ki lak. Te kata, ka hap nong practical kata, nga kwah ban nong bri, ym dei tang ïa kane mynta, ym dei, ka Phutmuri specific ma, particular phi leh bha ka line hangne. Particular ruh mynta phi leh bha ïa ka Mawlai, ba ka Mawlai ka la heh ma. Leh bha ka line ba khnang ba lashai da la wan ka skim, ka long once and for all. Ka long kan biang sien biang, ka long kan ym don shuh mynta, oh, mynta, ka long mynta, ka long mynta. Ïa ha Mawlai ka long mynta, ka long na ka por sha ka por, ïa kan sha, ïa kan um sha ka um. Lashai nga donkam ban leh sa da ka hangne, ba khat sa da kawei pat ka rukom, da kawei pat ka kam. Na ka bynta hynrei na ka bynta ka heh ka shnong ka thaw. Ka long to ba sha kato ka long ba ka don ka jingmut ïa hangne tai. Te ka mut ki paidbah sha hangne. Kato i ba mynta ka kyrpad i ba don. Ka long ju ba lah ka skhem ka jingkyrpad jong nga la ba don ban ong khnang hangne ka por mynta. Ban ong hangne ka por mynta nga skhem ka nung sap ei. Te kwah long ba ka jingkyrpad hi ba nyngkong. Na proof mynta ka estimate kane kawei ba nang mynta ka position. Mynta ka mar jong ka Ganesh Shnong. Te in case of anything, ba jon ba shu ka long ïa ken bha u symbonia. Te nga la kren. Te la kren lem ki, ka long ba lah ba ngin ïoh sdang noh ngin ïoh artylli ki, ïa kine ki skim ba don. Na ka liang u Additional Chief Engineer u Bah Don ruh u la kular ban pyrshang ban pynurlong ïa kane ka skim umïing na ka bynta ban pyndap ïa ka jingkyrduh um ha kane ka dong. U Rangbah Shnong ka Mawlai Phutmuri ruh u la ai khublei ïa u MLA uba la shim khia ïa ka kam ha kaba wan ïalam ïa ki heh PHE bad u khmih lynti ba shen ba kane ka skim umïing ruh kan sa urlong na ka bynta ka dong madan heh East. Kane mynta la kham slem phi, namar ba mynshuwa la shna ka top shapoh mo. Te ka leak, kane ka um jaboh phi, kane ka nala nangne nangtai. Ka leak ha kane ka tank, te ngim ïoh shuh ban pump um mynta la kumba lai saw snem ei. Te kine ki briew ka madan heh East A, East B ki la duh um, kim ïoh um shuh. Te ki hap ban shu thied ki bapli ka na. Te na ka liang jong nga kum Rangbah Shnong nga la appeal, shi appeal ïa i MLA. Ong to sa pynkhie im biang noh ïa kane ka project namar ka katne ka PHE ka la pynlut ïa kane. Te mynta la da kane ka defunct noh ka mut ka just a wastage of money, public money. Te mynta lehse da ka jingshim khia jong MLA jong ngi bad da ka jingïarap jong ki engineer lehse phi la ïohsngew mynta ba ki la kular ban pyn revive biang ïa kane ka defunct project kane. Bad ngi kyrmen skhem ba lada ki lah ban leh kane ka mut kan wanrah ka jingmyntoi ïa ka dong madan heh East, madan heh East A, East B, kiba ym ïoh um connection na ka PHE. Kam don house connection kawei ruh sha kitai ki bynta mynta la da ki phew snem naduh ba ngi la don kane ka shnong. Shu ïa thied beit, ïa thied. Ta ka daw ki wanrah ka pressure ïa ngi ki nongpynïaid shnong. Ka long ba mynta ki hap ban thied 300, 400 shi kali. Te ha ka shi taïew ki hap ban thied lai saw kali shi taïew. Te ka wanrah ïa ka jingduhnong bakhraw ïa ki namar mynta ka kamai kajih ruh ym long. Ngi shu don bok ba ka don ka um shynniar ba ka um pynthor. Te ka eh pat ïa ki ruh ba kin bah naduh nangne kin kit namar kin lah ban leit buh shatei. Kim lah ban pyndonkam kumba ki donkam. Ki mo ki kwah, ki hap ban pyndonkam limited namar ki hap kit na jngai. Te kito ki bym lah ban thied um ki hap wan kit beit na shane. Kiba lah ban thied um pat ruh ka ktah ïa ki namar la ka long kumno ka mut ka la poi da ki 4-5 hajar shi bnai.